Paralok, mynta ngan pyni ïa phi ha kane ka video ba ngi ïa shet ïa une u puthot. Te ha ka sien ba nyngkong ïa nga ba ngan ïohi markhmat mo. Hangne ha ka jaka ban shet ïa une u puthot. Te nga la peit hi, nga la ïohi kumno ki shet bad kumno ki leh ha ka rukom ba un long kum utu u puthot ba ngi shait bam ha ki dukan ha kiei kiei mo. Te man ka por ngi shu bam bad ngi shu thied na ki nongdie, hynrei mynta pat nga la ïohi markhmat hangne ha ka jaka ba shet ïa une u puthot. Te paralok, peit ïa kane ka video haduh ba kut, phin sa ïohi ïa ka rukom shet ïa une u puthot mo. Kane ka dei ka rukom shet ïa une u puthot. Te ka sien ba nyngkong ïa nga ba ngan ïohi ha kane ka jaka mo, markhmat ba ki shet ïa une u puthot. Te mynta ki la ai noh hangne u khiew. Te donkam ar tylli jingtap ban tap. Te kawei ka ban pynsang kumto, ban buh hangto, ban pynsyaid, kawei pat ban tap. Long ready beit. To, ka ding ka dei ba long ban rhem beit. Ban dup syaid. Beit kumto la buh hangto. Te u khaw ba dep khleh hangtei. Long kumwei da. Te hangtei ki tong na ka pela. Bad kin ai hangne hapoh khiew ba syaid. Te kane ka dei ka jaka ba ki la dep ban buh shibun bah hangne. Dang syaid bha. Peit dang mih ka tdem. Sar ki buh kumto. Ki buh da kane ka, balei buh da kane ka sla kumne? Ba lait ba pjah, ba dei thah. Lait ba jaboh tharai. Te buh hangto. Haduh ba la bun bha kumto te kin sa ïa bam. Te tu la jan long tu. Te mynta la long. Te mynta da tong da ka siang ja hangtei. Kano kano ka siang ruh, kam ba long ban tong. Peit hangtu. Te ka la buh hangtei. Hadien pat phin sa theh biang hangtu, kajuh shi kajuh haduh ban la dep. Te ka video tang katto hi, te ïa kito ki bym pat ju ïohi, te nga ngeit phi la ïohi kumno ki shet ïa une u puthot. Te khublei shibun phi la peit ïa kane ka video. Te ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Khublei shibun.